Naka jingut jingnam jong ki paiba ka than Umden Halor ka jingsniu palat jong ka Surok ka banan Nongpoh sha Umden ka balatip kum ka Nongpoh Umden Sonapur Road ka nong Hakhmat paiba ka Nongpoh constituency sha district council ka kong rona khamdait ha ka jing ajing Kren joka ha ka jing leniam shat sajer ha ulum warto ha ka sin sajan baladam kata ha ka arpu khandai terik ulber arjar arpsan kalbu da ka jing kentu Hakhmat jong ba Prestone tensong ubari sumbut menteri ramba ka jela Ubadai ru menteri sarkar jong jela ubapet ya katanat PWD ban pen kloi no ya ka jing Shna keneng Surok la ban pen kan mau bau semput menteri rang ba ka jela ba Prestone tensong ulawan ban bu ya mau nong rem ha Umden haus ne mo beladap na ka benta ban Shna pen thamai no ya keneng Surok ka bala jot rathai bat ka bala sniu shba palan ka ba wanra ya ka jing sertok ki pai ba nong lej nong wan menta de ki bon bon snem Nakaliang jong arusa ngapan kan mau sa sisien pa ha ka bayade bat ute Surok Nongpoh Umden Sonapur jongi ha ka ba nakaliang jong kinong Shnong kila syam jing shisha hadu kata adien ka jing wan bu ka jong pi yaw mau nong rim kaladon ka jing khmi lenti ka bakrau bat ka jing khmi lenti ka badek lano ban sedang ban penhap mau ban Shna no ya ute Surok ujangi hawa diga jing shisha ka de ka sisa jang ka ban nakaliang jong pi kwa ban shong that khindiat ban pendai ka jabing ban wan ya le kamen ban ngi ka ne ka por henry ngi ai ya pi ngi ot ya pi ya ki jing dam kam ki jongi ki bangim island ya ka jabing ka jong pi ban shong that ngala le ya ka we ka program ka bade ka International Women's Day sir hang ti po Umden hapo ka Shillong diwan ka ka baki pen kan mau yang kata ka siwat la ka day ka International Women's Day ki ong kongret ong sngewbha pen kan mau lam ya isa ba in pen Shna no kloi ha ka baya day bat unew Surok Nongpoh Umden Sonapur Road kini kide kor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi han Nongpoh Town Shopping Complex Harishan Enterprise haka kamera ka ba shispa iway refurbished laptop but desktop phun hau number pra iway lai arnot sau pra san sau lane pra lai nyo ar nyo sau ar riu nyo Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakhmat mau beri Bhoi District a music school kepada Pelong Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School mau beri hakas ni saja nyadu shpau beje main step hadu sau beje janmir kepada yang sumpai pi baro ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru baro ki long kemi long kapa ki bakwa banyo jingi kai jingnang shapang ke music hakane ke music school don shibut ki jingi kai kum ki gitar keyboard bynta ka bom ka sing ka drum Indian vocal western vocal but khasi vocal kane ke music school ke jupunya street performance bagi konsert aman lau senam kum kadak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok baro wan nompat slam wan ban syam ka admission hakane music school Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai